Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antonio. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Ha kajing yakran phone bat uparlok jang una Pakistan u Ishaq Dar u menteri kambari ke China ulo ong ba ke China kadang bot dien bha ya ki jing dia hadin ke jing sha thombor ha pahalgam. Ke China ha kasngi ublai kala kershan ya ke parlok bajan jangka ke Pakistan ha ke bayadai ke jing sensyar ke jing shangan jangka ha ke ba u menteri kambari uwang yi ula khot ya ka New Delhi bat ke Islamabad bakin perkhing hadin ke jing sha thombor jang kile no apalgam. Ha gajing yakran phone bat uparlok jang una Pakistan u Ishaq Dar uwang ulaong ba ka China ka bot renti ya kijing jahadin kijing sha thombor bat kershan ya kijing tokir ka baklam liang. Halor kani kijing jah kat kum kijing puli na katanat kambari jang ka China. Kajing yate akular jang ka India ba ka Pakistan ha po kajing pej niya kat ba kijing sha thombor ha pahalgam ka bot jing e kijing yadai. Kani kijing kran jang uwang kalami ha ka phang jang kijing jur kajing yakan ar apreng ke India bat ke Pakistan hadin kajing sha thombor jang ki le no ya ginong jungok kai perthai hajan pahalgam ha ka arpu arterik risau ka bla penyap ya arpu ngut ki briu ya gani kajing thombor lakam daka the resistance front ka badai ka proxy jang ka laskar i taiba ka badan ha Pakistan ka India kala penmna shibun kilat penishitam persha e ka Pakistan kenthop ya kajing pensange e kajing yate kular jang ki Indus bat kajing khange ka jakayat khapun ka batri kam tang ka we ka atari ka Pakistan klong ba kanu kajing pensange ya ki jang ki wa on nyau kum kajing le thma bat kala pen pau ya kilat jing ya khun kum kajing khange ka jaka sun jang ka shakiling sun India ba kajing pensange ya baro ki khayi pateng ka China ka jukershan ya ka Pakistan ki kam persha ai ki le no kum ka parlok baskem bat ka parlok bayade ba kajing nong jingman ka China ka sngu thu bhai ki jing e bayade bar ka jing shangan jang ka Pakistan ba ka kershan ya ka Pakistan ha ka bayade ya ka jing senshar ba ka jing mentoy bayade ba ka jing shangan jang ka long uwang ha ka jing puli jang ka China